teman besan jongi ibalong ku mu chairman jong ka district ibalong ku mu chairman nu bayalam ya kane ka jinga seng ha kane ka janme tinga ai kublai nungkong yapi bat ngada kermen skamru baki kam ki jam baro ki yait ben ha ka jinga lam ka jongpi pastor yai pastor biji melim umlong iba ngia trailang ya ka kam na ka por sha ka por ka ba ngia thoin la ka long ha ka no ko benta hapo ka presbytery ke jongi ya ki long pa ki ba la ki long sha ka diang sha ka mon ba sha khmat la ne sha dien jonga ki balong ki teman besan kum ki kpa ki balang hapo ka district terengkat ya ki rang ba balang jongi ki baya trailang ya ka kam ban penya choprang rengkat ya phi ki long kumi ki long kpa bat ya ki ne ki khun samla ya ki hap ki baret kin thai ba chenrang ngawan ra ka jing khublai haka kerteng ke batiang tam ka jong utrai jisu ngadap da ka jing sngau kumen ka bakrau haka ne kapor bat ngamla klem da ai khublai kerpang ya ka ne ka balang hanong umlong le se ka dei ka ne ka balang ka balong uthmei ba ubangan yeng haka ne ka jakam ta watla ngela ya menjur bat layat tepru daka district barong kawai habangi ya don lang kumne ngawan ra ru ya ka jingku blai na ka district jonga kalum dingyai room district ngiru ngialong district mentakasngi ngala hap i no marsiteng ngaklemla apan kotsu ya ka district la jong bangan wan no sya ka district ham ka district mau kolot te bahabang adon hakani ka jaga ngam sngau nong wei kumba ongi temen besan ngan sngau nong wei yeno hangne ngala pedur yo don kiba inong wei ngam syami wei ru baro kibangi ya itu kibangi ithau kamlong syu hiru bangan pen itu ya lede ngade uai pi ya itu ma ya kadur jonga ban ya ka bangai itu manga ya lede ngai ya lede nga itu tang tengkat pi ya itu mana kapor lem dang alayeng ha ka yit ha ka duli jerong ngam itu ya lede ki para bangai baik nga ai khublai ya kane ka balang hanong umlong kajing roy kajing san kajing don rengkat ka jong ublai nga ai khublai ya phi ki para bangai baiet baro hapo jong kane ka balang nakapor sya kapor nga yo i ya ka mensim jong kajing trai jong phi ya ka kam ka jong ublai ngada sngau ngada sngau buram ya phi kum ka balang bat kum juru ya baro sautli gi balang hakane ke district habanga poi hakane ka sinong hanong umlong mdai tang menta kat banga poi hangne ngada sngungu kerpang bahaya kane gadong kabakade ka district mau klot kadon namar kadai kane gadong kaba penim ya ka kur ya ka jajungi ngau de nong sap ong ki kinyi temen jungi hakapor bangi wan pai nung kong nasenteng ngi wan sa hakini ki jaka jupi hadu menta unong lau mei setai udang ya khot ya ka wei ka jaka ka bangi yo i kendiang dakar yang sungu kata gadai ka jaka kabangi lawan pet yap nang kong nang tai ngimi nang tai kumu pertu
ujaj pertu ngiwan ban buhai hang ni spor hadu menta katai ga jaka ha bang ayeng na laume ngada ithiang sisaya katai ga jaka ngi lai teng teng satai badang ya khna yoong ubam sungi umursiang ha katai ga jaka kadau kalong don kapor kapom dei sngi shu hang no hang tai ga don ni satai ya ga jaka ka ba dei sngi ha ka ba kiwei ga jaka bala jan sep sngi kim don sngi shu ni juong ka tai ga jaka ka dei ga ba bam sngi umursiang dei nang tai ke bangi saya poi sha ka tai ga riat umyam ban ya lek besap ha ka wei ga jaka ni sayo ya kene ka kur nong besap hadunta kikur pertu jongi satai ki ong ba ban pensa nam ya ka jingphet jong pi nak mat jong ki nong shun klem pendam wai wat saya ka jaka ka ba phisa nong kong ngin thit khndiat ngin tei mot ya ka la da jia bangawan keli ya ki trai jaka hariang sungu wat benot ban ai khndiat ngis ngau tenat shibune ladangi pai syakita ki ai baro ki balalai no kala nang wanra ya ka mensim ka jing ngau ka mensim jong ka jing ngau jan nga klem keli ki temen besan jongi hang ne ki rang ba ang ne balai ki ya pen kerteng nong umlong ya kane kesenong nong umlong mano ngiladai bangin wat ya ka cingtep balai bakalong kumta kani kadai ka sinong bandakam dai ka sinong lahap sukhot bai da ka umlong tang bagadai ka sinong ong no da ka sinong nakmat nong umlong kabamut ka kerteng trai te kadai ka umlong kane ki khasi ki ong bakidon hadu kumba sanjay ki ki bakerpang hakane gari jongi sanjay ki mdai tang na ka benta ka jingtip jongi ya phi ki khun ki bak lapule Syajrong ngam dei mo ustad jong kane ka jaj benriu khasi tang banga persyang benti ye ki badon ka kawai na pedeng ki ki baken sai ki bakerpang ha kane gari khasi kadai kawai ka koi don koi sini ka koi kabamut ka ban sai ya ka terut jong ki bayam mensau kawai pan kadai ka syam kabamut ka ban sai ya kito ki balayam ki baklem ya kito ki baklem tang sudep thang mjulong ban lek bulang phin lek bulang te ka pop klim ka runglut ha kito ki weiru dai ban sai ha kane ka ka wei pat ki ong ka perdong kane ka dai ka jong ka jing yasmai la ngi yasmai batno ngi dai ban sinrai da kata ka bakan long ka hok hak mat jong ulai bat ka wei pat ka ka dai ka lengka kata kadai ka ya tho bak pen ya tho briu tang bam dei ba pen ya tho uba im pen ya tho iba im bat iba yaw bat kawai pat kadai ka long bat kata pat ka kadai ka kabapen kelai au kpa syaka kemi kata kadai ke long
sayawat hangno kadon kata badale kerpang ru ya kata kan long ka jingkring om tang ya kari jungi Henry ya ki weiru ki batip ya kata pitem don em baki kpa ki la kelak mi hanung mlong lane ha kari jungi don sayawat kata kadai ka ka bakarpang ka bomdon ka jingya so bat ka perthai Henry ka don ka jingya so bat ublai lebat kan niam ka rukom hakane kari ka be ke jungi ki para bangai be baro ngam tip balai ba ka balang nong umlong kabu ya kane ka subjek ngamla ban mudur hakme ka jingkordet ka balai kawan keloy ngatarai hanong umlong tala layabu jing mut bek baka banungkong bat ka baar kalalek namarba ka balai kawan keloy kani ka subjek kadai ka subjek ka bala pen kenyo bahaya nga habang pen kre ya ka menin kami ta ka distrik Lajong ru nga keren ya ka subjek kam da khor kat kani kan nete kala pen kenyo sisa ya nga habang pen kre ya kane ka subjek hakmat ka don be ki saulah su kriat bat met papat manu bum kriat ban keren kat ban kre kat ya kane ka subjek ka bakordet doni we rang ba ibawan hakapor bangadang pen kre ya kane ka subjek iwan barobor haying jungi yong kat bangawan pidon be ka kot bat ka saula ngong nga kre nga persyang banwat ya ka subjek ka balabu da ka balang nong umlong ong itai rang ba ani ka subjek ka bala pelut ksan palat nda pilai chatai dapan bayar ngaru perkat kata ka di subjek ka subjek kabakrau sisa la dangin perkat hakme ka jingkordet kabalai kawan keloy ka jingkordet ngalawat ngala persyang bante ngala persyang banbay ya kane ka kenten sayawat ko kikun be bat saya tulem yang ka ka kenten kasih ka ba isi tam ha ka jingim ka kenten kasih ka ba isi tam pin namla ban lai ban ong ka dei ka jingkordet kadai ka kten kasih kabaya isi pajba baro kajaj benreu kasih rakti ki basngubang ya ka mano basngubang ya ka jingkordet mendon basngubang ngaru ngam sngubang tang bakilabu ya ka subjek hapule sipule kani ngam sngubang kaladei ka kentin kasih ka bangi dang sngubang sibun ya ka jingyap ban ya ka jingkordet nedon ne babang ya ka jingkordet ban ya ka jingyap haya pru dang kermen te ya sumi sitai jingkordet te em jingkordet te ka jingkordet mentangin ya keren ya kane ka jingkordet kabalai hakme kane ka jingkordet kabalai kawan keloy hakane ka perkai
ki khasi ya ka kentin kor ki pendon kambun ba ya ka kor kan kino ki mesin ru ki ong de ki kor ya ka tu kor su jan ru ong de ka kor ya ka tu ba ya tong ru ka kor ka bun kor ba ki khasi kan khasi ka bun ba ka kor bat ha ka kentin ka ba shisha ki khasi ka kor ka bemut ka jaka song thai ka jaka song thai ki ong ka kor ki mau song thai pio i ke lenti ya ki jat be ki don ki mau ban ya song thai ya ki to ki ong ki kor dit pa de dit haka ketin kasi ke bemun kabaswai bat kabom idon jingkermen eiru kata kadai kedit iwe isim ibasu im kumnore isim kelai do dit do dang katedong haka jerong imet kat iktirum don ijing kordet kadai kata kane kajing kordet kabala tho akane ka kitab jing penpau kane ka kitab jing penpau kabala tho da wei na pedang kisendran ge jong utrai Jesu uyo anes habala penleng kang pariu syaka wei ka daun nong ka beret kadau lenong ka ba ingiu bat kata kadai kadau lenong patmos udon ha kadai kadau lenong kato katne benai kum kajing penreng kang par habau ya lap ya ka kostai udairu tangune usenran jong utrai Jesu ubayap da ka besok bat ka besang halaka long yeng kalong san barok kisendran ki jong Jesu ki yap da ka jing yap ka betrim don ki basya dung da ka wai don ki basya sdi aka karai ha ka umpniang kumbas di do ka don ki basya khrai da ka kurat don ki basya te ang te hajrong sop da ka belangket te da ka umpniang syarat kita gade ka jing yap kisendran wei sendran we alam ba ki kristan ki de jing syai jong ka perthai ki kem yu ki sop da ka belangket ki the do pniang syarat ki wa hau dieng bojrong ba ki kentha da ka ding ki ong tip kat nomit me men pen syai yang to kata ka de ka jing yap jong ki sendran uneu sendran ong kinong wat benia ba udai uni ubayap suk ubayap sain hadien ba ulawan nakata ka jing perlengkang par nakata ka daulenong ka ba ingeu bad ulayap da ka ba syupang hakalong yeng hakalong sang jung dai hakata ka daulenong patmot ba uni uyanes ulayo i ka jing itu pau ka jong ublai badai hang taru hakaba ulat ho ya kane ka kitab jing penpau ula produk namar bau blai wang tho ula pen i ki bapla hakmat jong neu syakri jong blai nga isen ai yo anes babun itu bat sengau thu ya ka jing penpau to belai lapen i ya ka jing itu pau kalami kumbape sinema mengi meyo i ayu ngayo i ya kata meyo i mesyai ya ka jing mun
uyo anes kum tau long. Habau pet ya ka jingi thu pau ka bala peli dau blai ka babon sngau tu banda dei nong umlong nong lumei ula hab ong kamut ya katai sngau tu kat uyo anes ka bau blai ula keren persya abad sngau tu kat no tam lei yani hakane kapor tharaya syayem daw yanes uba yo imarkmat sngau tu itu kat no tam yo ne ubopli uba yang hakane kajaka phila ban mudur kat no tam ong kiri ustad bakane ka kitab jing penpau kadai ka kitab ka badang don hadu menta hakakti ka jong ublai pat siam la prung haka jabing ka jong gibreo pat prung kene kitab jing penpau ngidang yoi tang ya kane ka serwet jong kane ka kitab ka bangi ya pule menta hakene gisni pat prung ni habom pat prung hang ni ngiyo ya ka berngot jongka ong uriustan ba ka kitab jing penpau ka dei ka kitab ka bangi dei ban pule husiar ba na ka benta jongka ki ong kiri ustad lada mano bangam jeliu palat ya ka kitab jing penpau jiet mapi phikwa ban ngam ne phikwa ban be phila ngam la be habangi pule ye kene ngim dei ban ngam jeleu hadu kata wadu yo anes sngau thu ngin pule ye ka kum bakalong phila ngam lo thep jubor kuatip jubor ya ki ai bathep pakakli jongi dei na kata ya ki bala dep store hakli ru format lot borok pinyoi ki don kilok baye ki bala ngam palat ya kane ke kitab kim shai shu aka jingmot ke jing perkat pinyoi ki para banget jongi ki bala ngam than ya kane ke kitab tang sungam la klumar ke jingmon kam kot ke bor ke jong brio la lambe kentaj ya ke imlang salang kentaj yau kpa kentaj ya ki khon kentaj ya ke kemi thang ya ke ipik thang ya ka phi kadai ke jingam palat ya kena ke kitab philangam mlong tadai na kata kadau bangi haba ngikran ya kena ke kitab ngin kran ya ka katkum ka ai ka baka kala tho bangin yaru bangin pe ka ai ka baka ne ke kitab kayathu ban ya deidur bat kena ke jingim ka jongi hakini ke por ha kane ka kitab kadon lightly ki jingkordet ka jingkordet ka banungkong ka jingkordet ka baar bat ka jingkordet ka balai mentangi ong hakme ka jingkordet ka balai ka wan kloy lai ka kentien lai kadai ka kentien ka bokordor ha ka jaj ban riu jongi kadai ka kentien ka ba ai jingkerman ha ka jaj ban riu ka jongi lai ya ka lai sien ya ka lai wat ngibat ya ka aku makalong kane ka jingkordet dang ne kidon lightly ki jingkordet
ka jing kordet ka banungkong ka basdang nadu ka jing pli ka jing pendai laha ka lenong ka wan riu phin yo i hang to ka jing pendai laha ka banungkong hadu ka basan ka hap ha ka jing kordet ka banungkong sampai haka kitab latho ya kene bahaka jing pendai ka jing kordet ka banungkong phin yo i yau pria ya ka ding yau kloru baktang phin yo i ro yau pukni weher soin bat ubak keren breu mjusyam baki merat ki keren breu mjusyam haka kitab jing penpau kumbau ngai ukhasi ki merat u ki keren breu biang uyanes ulayo i yau tau klor ubak tang ulayo i yau pukni bau her la katham niang hang tei hasoin bat utau pukni ukren uong kordet laisin uong kordet kumnungin syai uneu sim ubangim jutip syu bau keren beriu haka kitab jing penpau ukren beriu ulai rengkat dor bat ubriu haka ni kasla pertai umrat ini rengkat dor bat ubriu kita men jongi tiki ong kain bau merat mensyuau keren beriu ya keren ubriu bakat ut ya keren ubriu but mersiang nyim jutip syu haka ketien ka jong ublai tang sisien ka keren ka kadan dai ka katim ka kadayu prai haka kitab ka berim ka riu kai ong ka kadayu prai njus ngau syu balat nang ta sahang ne ken ya rengkat kerdan biang kimrat kisim madu breu umrat ubaher ulanang banong kordet ula kamstat ban yengi gibreu piu i ke jingi rengkat dor ha ka perthai kane ka perthai ka bingi im ha ki bakum kini kisingi umrat ule kordor bat ubreu le kordor bat umrat mano bakam kordor hagi bakum kini kisini ngapule ya kawai kakot kubor hakari ka bala syaitam haka perthai kiset patok yaiwei khun siar ndadei nong umlong nong lumei nong yabit wa sel la set ken kat syakari ka bala syai set patok yai khun siar idang sulai dang sien ni bepli napa to dang sien dang sulai banjin da philapek khubor phinyo i ha ka tibi ya ka jinglai patok jong khun siar tang na ka dau ba bakla jam ha ka surok bakla jam itai siar khun ha ka surok ba u driver u banengkong tam u bala janyu yaitai siar u la break kensan ya kakali daki spa ki babot na den ki layat tedum sedin aksiden lot tepi ba sedin kawe dum hap thep patok yang yaitai nong pen klumar hap thep patok ndalami ru na patong haba kilaya sai daki plidar ki besurkai utrai siar tu hapnya kun nem siar ibadah nang banak hakapor ba imi ru wat idang ret ru ipen at sedem ba imi na patong ha
Wat kinong interview ro, ki penap laki mau pisa, hai siar kun. Hana kumno pis ngau, bakila lagi na potok. Kumno pis ngau. Isiar beplite, kek. Inong kumno. Tudang ong sayo utray siar bade. Iong kumno ba? Iong kumno ba? Utaru pada batai start hiwong. Iong ngadap daga jing sungkumen. Piyoi kador. Kata kadai kador. Kumbala tho akane ka kitab jing penbau. Upuk ni ula keren breu. Bad ula perta. Hakane ka pertai. Ia ki jing kordet. Ia ki jing kordet ki bakrau. Baduong on sapa aru yaki kenyang yaki puj yaki nyang lartham bakin sencar ya kene kepertai ni shene ngimpat yo mat tikna ye ki bakum kita ki jingja kiri jong kepertai ki yo ban ma ya ka kata kadai ka jing kordet kadau kalong ong hakane ka jingkordet ka banungkong namar baus emu basencar syakawai pat ka hima ka basirkai ulawan ban mi pau hakasla pertai kata kadai ka jingkordet ka banungkong lengkot ka jingkordet ka baar kadai ka jingkordet jong ka jing pendai ka bahendriu bat hinyo I hangto kawan ka klam ka jinyap them ka basurkai hakane ka bertai nangta shu la hukum lu yau yanes baun bam hakaktian yaiwei kot ibarit ayu angel bam Tarai ka berit mendadai berben dua plin kutha kumno berit phabam bam habau labam uang kathiang kaktin kakthang kakpo kaktin ka bathiang kakpo ka bakthang kata ka de ke jingjia ha kata ka jingkordet ka balai hadu katuroi kabasan ya kabakakten kong tatau ya katempul tau ya katempul bat layo iru ya ki breu ki batau ya katempul wat tau ya kasabar imat udon we angel ukre tau seplau rute syakan het wat tau seto tau tang sepo para bangel kata kadai ke jingkordet ke baar kaklam kan jia haka bertai kaklam kam syamdai setia tang kaklam ka bangidai ban yap akamet kadai kaklam ka bangidai ban yap akamen simro kaklam kom dai jingpang ngatharaya menjur borokhai kaklam kom dai ke jingpang kaklam kadai ke jingyap kadai ke jingyap kaklam nedon na hanung umlong bula yok pengkelam ngam tharai ki kemi ki bele chim dawai ki khon ha ki doktor la ya syong ha ka to ka jaka aplain dakis pa ngot phia ba phia thum halai jong i khon haba phia kali pang ayu khon jong phi kong i sitom kumno phi ju yo sneu ne em ba ki kemi ki ong ne khon jong ai la pang khlam artayo ka khlam gom dei ke jingpa kadai ke jinyam lah kamen siam kabalasar ye ki babungut kata kadai ke khlam la kabakum kata kala jian em hakiri jong ka pertai kala jian em hakibakum kini gisni ki bamenta phiyo I ki la jian em ki bakum kita ki jingjia uyanes ubam ya kekot keberit utiang ha kektien ukthang ha kekpo
Kani kalong kadur. Kabakan mi. Kano kajing yalap ka pertai. Kabatiang bat kabom don jing mentoi. Ei ruem. Katiang ka bumi nang ni. Tang ba ka kubor ka bumi. Kamlong ei ruem. Kalong bat kayalam syaki ki bersniu. Daina kata-kadau uang to teu ya ketempol. Kani kedai ketempol. Teu ya ka. Teu ya ka renyang, teu ya ka pengkeng jongka. Kat no kadon. Bat hato ki badon hakane ketempol. Ki long ne em. Kumbau bleu la thau kat kum ka jing kwa jungu. Para bengai. Kane kadai ketempol. Pi don la ketempol. Nga don ketempol. Teu ya ka. Teu. Ja ayu hang ni. Ja ayu. Ki doktor kila ban ong. Ba khlai si liang lopot. Ni kum nongin tau. Lakane ka badon hakane ka tempul ka bukoy. Kalong ni em kat kumbau blai ukwa yangi bengi dai banlang. Pinyoi hakaleng saudong jong kane ka perthai, pinyoi hakaleng saudong jong kiri jong ka perthai. Pinyoi kata. Ki khubor baki yalang. Kidai ki khubor ki batiang tam. Henry ki bapen ketang. Haduk kata-kata hakapateng ke bubur. Hari Amerika 14 hakini ki pausnam. Lahap ban siat yap ya weu nong yalap ubakrau. Para bengek. Tang nakadau. Bau ni uklat bantau ya ketempul. Kiong uni unong ya lapu bakrau. Sisien bau larung hakanu ka ying mane hakatagari. Jungem jaka. Kipat riungan. Kat ka bakitem. Bau tau ya lap ya ka gospel hakanu ka balang. Kipat ma kikang ya ki ying kisam. Kajeng ya lap jongu kala penjau mat kat ya ka bagi yo sengau ya kajeng ya lap umdan ubala ban klem da jau umat ya kajeng ya lap ka jongu ula yang la ka jaka ka bakentang ula ya lap ya kajeng jot jong ka perthai ko kikme ko kikon phiyo inem ya kajeng jot jong ka ne ka perthai phiyo Kikmi ki hab jubab ki kpa ngiyoi pidai ban yam haduk kata ko kikmi ki kpa pis ngau thu yalade kumno pidai ki bahak ki ong Haba pi kikmi kikpa pim dai ki bahak komno pin kmi lenti ba pin khai ki khon ki bahak mlayam haba manga ngadai unong pop ubakrau kumno ngan kmi lenti ba ki khon jonga kin long ki bakhoj bat kin mau ba haba pi thung dau so plom pin khay dau so plom ne don na ba khay chopo nong klau no so klong ngau no so plom hong ne nong mlong badu angro la napi ki kmi ki kpa ki bopom pinam la ban yo ya ki khon ki bop ban saindur ya ka hak ka batmai wang dei manga ubla pensle jong ublai dei manga bat lada mano ki ban syang kurim bat nga ubala pensle da ublai kin khai ki khon ki bakhoi kum manga
perkan ngakua bahaka negeri kikon kenya syong kurim bat nga ban ya wanra ya kaya ke jingkoj ke batamai perkat ke jing yalap ke benungkong melas ngubang ndalas ngap ha ke senir ha ke ketang kita kidai ki bajia ka batai ngeni akot hakabakom kata ka benta bat kane kadai ka cing kordet ka balai ka bakani ka balang ka labu hakmi ka cing kordet ka balai kawan koloi hakmi kane kadai ka cing kordet ka bakhadu hakane ka berthai kabakadu akane ka perthai bat ha kane ka jingkorden kadai ka jingkorden ya ka ba ubriu unhab ha banjit kadai ka rai ka bakhadu ka jingem kane ka jingkorden pitep kane ka jingkorden kiri ustad ki ong ka jing senre aru kadai ka jingkorden basen riak teh kunto bun bom lai ki ong kato gade ke jingkorden kitu ki briu ki bala syai syatai syakari sepngi sisien badon basen riak mano ndala lai ka jing sen riak tu briu gain ki do ong ai ngu yu blai namar ki sungu thu bakadai ke jingkorden ki ong hakapor basen ria uklong senam ngap ladam lai lano kamut lawai em kajing em ki ong kadai kajing kordet henry ublai ubastad upli kalat ya kajing kordet ka bamut kajing senria upli kalat da ka bangi senria ngi khap brip ya lagi jong ki khamat sa senria da pej mah bat ka senria bat ka pej he ne kan chi ayu pi sa persyang sisien bala senria pi hap brip pi khamat piyo itu kot kubor mentatiyo bau ong bau bakla senria upay pudon